khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawkyrwat, u Bah Renikton Lyngdoh, hynne ka sngi, ha ryngkat ka jingdon lang ka Kong C. Kharkongor, Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, u Bah F. B. Basan, BDO Mawkyrwat Block, Dr. W. L. Nari, District Surveillance Officer, ki la leit ban hiar jurip ïa ki artylli ki Corona Care Center ha Mawkyrwat, kawei ha Mini Secretariat, Laitlawsang, bad kawei ha Community Care Center ha Mawlong Wir. Na ka liang u Bah Renikton Lyngdoh, haba kren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba ka jingleit ban hiar jurip ha kane ka sngi ïa ki Corona Care Center ka long ban leit ai mynsiem bad ai jingmut ïa ki nongpang ba kin ym tieng bad rit mynsiem, khnang ba une u khñiang un ym ïoh bor ha ka met jong ki. Bad kumba ka long mynta, ki nongpang baroh ki don 11 ngut kiba positive, kine ki don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Na ka liang u MLA ha kane ka sngi u la noh jingïarap ruh da ka pisa sha baroh kine ki nongpang, bad ai ruh ka jingkitbok kitweng ba kin shait kin khlaiñ noh. Ïa kine ki quarantine center, ïa la ong ki Corona Care Center mynta, namar ba ki bun kine ki positive case kiba la buh. Ngi wan peit hangtai kaba dei ka jong government, hangtai hapoh Mini Secretariat. Te mynta kane ki la ïa kham bun, te hynrei sngewtynnat ba mynta ka la reduce ka numbers. Hangto ki don tang iwei. Te ngi la ïoh pat ban wan peit hangne Mawlong Wir, ha kaba dang bun ngut bha ki dang don, kiba don kiba la long positive, ha kaba ki la buh ha katai ka mynshuwa ki ong ka quarantine center, te hynrei mynta ki la don tang ki positive case suda kiba don hangtai. Ïa kiba ngi la ïoh ban wan peit, bad ban wan ai mynsiem, ban ai jingmut ïa kine ki patient ba kin ym sngewrit mynsiem, ba kim dei ban tieng. Namar ngi tip thikna hi ba kin sa recover, kin sa koit noh. Te kata kaba ngi ïoh ban wan ai mynsiem ïa ki. Kawei kaba nga kwah ban kren biang kum ka message sha ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, jong ka constituency bad jong ka district hi baroh kawei, ka long ba ngim dei ban shim stieng ïa une u khñiang jingpang. Ki dang don lehse ki briew ki bym pat ngeit ba une u khñiang jingpang u ïabit. Hynrei nga kwah ban ïathuh ba na ki jinglap, na ki jingtip ïa kiba ngi la ïatip ïa kiba bun, une u khñiang jingpang u ïabit shisha. Ki don kawei ka longïing ha kaba kawei ka longkmie kaba don lai ngut ki khun kynthei ka leit sah shuwa ha kawei ka ïing jong ka khun kynthei. Ynda ka la ïoh pang ka leit sah hangta, ka ong leit sah, ban ïa sah kai hangta ka ïing khun kynthei. Kita ki khun jong kata ka khun kynthei, kita ki siew jong kata ka longkmie bapli, baroh shi ïing ki la ïoh positive. I mih nangta im ju shuh, i leit sah sa ha kawei ka ïing jong ka khun kynthei de. Ha kata ruh baroh ki ïoh positive. I mih sa kawei de, ban sah sa kawei ka khun. Lai ngut ki khun kynthei, baroh lai ngut ki khun kynthei, bad ka ïing ka sem baroh kawei ki ïoh positive lut. Te kane ka pynshisha ba une u khñiang jingpang u ïabit. Te namar kata nga kwah ban kyntu ïa ki paidbah ba ym dei ban kheiñ sting. Ngim dei ban ong ba um ïabit lane um lei lei lane ban shu ong ba ka dei tang kaba ïong khlieh kumba ngi ong. To kata jingpang ka lah ban long kumta, ka lah ban ym long serious, te hynrei ïa kiba serious ruh ki bun bah hi ki patient kiba poi ha kaba shem jingeh ban ring mynsiem, ha kaba ki donkam oxygen, te kam dei ban ong ban kheiñ sting. Da kaba mut kumta, da kaba ong kumta, kam mut pat ba ong ba ngi pyntieng. Hooid, na ka bynta kine kiba la ïoh, ki dei ban shlur beit ba kam lei lei, ki dei ban koit, bad kin koit hi shisha. Hynrei kaba nga kwah ban ai jingmut ka long ba ngim dei ban ailad pat de ba kan ïabit kane ka khñiang jingpang. Lada jia ba mano mano uba ïoh ïa u khñiang jingpang, to ngin pynthikna ba kan sahkut tang ha u hi. Ym dei ban pynphriang ha kiwei pat. Kata ka dei kaba na ka liang jong kine kiba sngew ïa lade ba ki artatien, don jingshit, don jyrhok. Nga da kyrpad ïa ki paidbah ba ki dei ban shim khia, ban contain noh ïa lade, ban isolate noh ïa lade, ban pynjngai ïa kiwei. Ym dei shuh ban ïa pynjan lada phi la sngew artatien, don jingshit, don jyrhok, dei ban pynjngai lypa. Ym dei ban shu kheiñ sting ong kam lei lei, ka dei kaba ïong khlieh kaba nga ju don man ka por, kam dei ban leh kumta. Kata kaba nga kyrpad. Namar ba kane ka thma ïa kaba ngin ïaleh, ba ngin jop ïa u khñiang jingpang ka dei tang da ka social distancing. Ka sorkar nga kwah ban ïathuh ïa ki paidbah ba kan ym lah leh ei ei lada ki paidbah kim ïasumar. Lada ki paidbah ki kheiñ sting, kim ïasumar, kim burom ïa ka social distancing norms, te ka sorkar kan poi ka por ïa kaba kan ym lah shuh ban ai jaka thiah, ban ai oxygen, lada baroh baroh ki ïoh ïa u khñiang jingpang. Namar kata ka por ka dang biang eh ïa ngi ha South West Khasi Hills. Kumba ka long mynta ka positivity Positivity rate ha East Khasi Hills, hapoh East Khasi Hills ka la poi haduh 21%. Hangne ha district jong ngi nang poi tang 6%. Kaba nga kwah ka long to ngin pynthikna ba ngin ym pynkiew ïa kane. Ngi dei ban ïaleh tyngeh ba kam dei ban kiew kane ka positivity rate. Hynrei la long kaba lah lei ngin reduce ïa ka. Bad kata ngi lah ban leh tang lada ki briew ki shim khia ban bud ryngkhing, ban bud ryntih, ban don, ban pynthikna ba ka dei ban don ka social distancing. Ka don ka jingai jingmut ka sorkar ba wat hapoh ïing ruh ngi dei ban leh ka social distancing. Ngin ym dei ban ong ba shi ïing ngin ïaleh kaba mon. Namar ba ka long ka jingshisha ba lada pang uwei ngim don por ban ïa pang lut. Kam dei ban sngew ban ong ba jait ba u pang i pa, ni i pa ba ïeit ngin ïa tur, ngin ïa khleh lang, ngin ïa ei namar ba ngi sngew ïeit, ïeit ïa kiba ha ïing ka long kaba dei ba shisha dei ban ïeit ïa ki. Te hynrei kaba bha duh ka long ba ngi ïeit tang ba ngi dei ban sumar ba ngin ym dei ban ïa bit ïa uta u ksang jingpang. Ka long kaba eh, te hynrei ka long ruh kaba donkam ba wat shi lok ruh ka la dei ka por ba lada ngi don ka jingsngew artatien ba lehse ki shynrang kiba shait leit shait wan ki leit rung ha kino kino ki ïing bad no bad no, bad lada ki la sngew artatien ïa lade ba lehse lah ban bit ka jingpang, ka la dei ban ong ban ïa thiah la ka jong, ban don kamra la ka jong, wat shi lok ruh. Ka la long kaba kham eh, hynrei nga sngew ba ka long kaba donkam ba ngin husiar, ba ngin leh bha. Nga sngewkhia haduh katta katta ba nalor ba ki briew jong ngi kiba bun ki dei kiba balairwing, kiba duk. Te lada ki ngat noh ha une u ksang jingpang, hap ban contain ïa ki ïing ki sem, ki hap ban leit sah quarantine. Te mano shuh ban bylla ban sngi. Te na kata ka daw nga sngew ban kyrpad hi paidbah baroh, to ngin shim khia, ngin ïaleh ïa kane ka thma da kaba ngi thikna lypa ba ngin jop, bad ngin jop dei tang da kaba ngin burom ban ïaleh ïa ka social distancing, da kaba ngin deng mask ruh ha jaka paidbah. Kat ha kaba ngi don ki briew ngi dei ban deng beit ki mask, nangta da kaba ngi sait khuid ki kti, kat ruh ha kaba ngi ïoh lad ban pyndonkam da ki sanitizer, ngi dei ban pyndonkam ki sanitizer, da kaba ngin ym shim khia. Bad nga ai jingmut sa kawei, lada ngi leit thied thied, lada ngi leit ha kano kano dukan, bad lada ngi ïohi ba kata ka dukan wat la ka bun tiar bha, te hynrei lada phi i kham ngiah, bha ba kynriah noh na kata ka dukan. Bha ba leit ha kiwei ki dukan kiba lehse phi ong ka kham duna ruh ban ïa kaba ïoh ka sniang jingpang lei, bha ba kynriah noh leit da ha kawei pat ka dukan kaba dang kham duna briew, khnang ba ban pynthikna ba kan ym don ka jingïabit lane ka jingïatyngkhuh. Nga kwah ban ai kawei ka nuksa, ka don ka jingong ba ïa ki hospital la shna, ym dei ban pynduna ïa ka accident ha ka jingñiah kali. Hynrei ban pynduna ïa ka accident ka dei ka jingñiah bha jong ki driver kiba ñiah kali. Kata ka ban pynduna ïa ka accident. Kam mut ba ngi shna hospital ban pynduna accident. Hynrei shna hospital ban ïoh jingsumar bad ban pynduna ïa ka accident dei tang ka jingñiah bha jong ki driver ki kali kiba ñiah surok. Te namar kata ka mut hi kumta kane ruh ba ka sorkar wat la ka pynkhreh ka pynkhrum ban ai jingsumar, phi ïohi ka sorkar ka la pyrshang bha ban ïoh kita ki oxygen, ban pyndon kine ki jingthiah, ki hospital, ki extra bed, ha kaba ha kiba bun ki jaka la pyrshang ban plie. Ka dei ki jingpyrshang baroh na ka sorkar ban leh ïa kata. Te hynrei ban pynduna pat da ïa une u khñiang jingpang kam dei ka sorkar. Kwah sngewthuh ïa kata ka jingshisha. Ba ban pynduna ïa une u khñiang jingpang kam mut ba da kaba bun hospital yn pynduna ïa une u khñiang jingpang. Ka jingpynduna ïa une u khñiang jingpang ka dei beit ka rai jong ki paidbah marwei marwei, ka jingrai ha man la ka thliew ïing ba ngin leh bniah, ngin leh ryntih, ba ngin pynduna, ba ngin pynthikna beit ba ma nga marwei marwei ngan ym long ka daw jong ka jingpynbit khñiang ïano ïano. Lane marwei marwei ngam dei ban leit pynbit ban shim khñiang nano nano. Ka dei tang kata, ha kaba nga sngew ba teng teng ka la long don kiba dang i kumba ka dei ka jingïaleh komik, ka jingïaleh danda. Hynrei kane ka dei ka jingshisha mynta, kaba ngin hap ban shim khia, da kaba ngin leh minot, da kaba ngin shim beit kata ban ong ba nga dei ban pynthikna beit ba ngan ym bit khñiang na kiwei, bad ruh ngan ym ai ha kiwei. Da kaba ngi leh kumta, lada jia ba phi leit kum kata ïa kaei kaei kaba phi la sngew artatien, thet na u mut ki kti, thet da ka sabon ki kti. Bad lada jia ba don um ban thet ruh, u sanitizer uba rit la dei ban don hi ha pla. Mynta ka la dei ka por ba u sanitizer uba rit u dei ban don ha pla. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la pyrshang hi ban ai katba lah. Te nga ngeit ba ïa ïoh lad hi ban ïa thied, ne kiba ïoh ei ruh ngi la pyrshang hi ban ïa distribute, te mano mano ban ïoh, te ngi la pyrshang ban ïa ai paidbah ban shu ai ei ïa u sanitizer. Te ngi kwah ban pyndonkam ïa kata khnang pynthikna ba kan ym, ba kane ka khñiang jingpang un duna noh, bad ngi khmih lynti ba kine ki bnai ban wan kan hiar noh kane ka khñiang jingpang, khnang ba ngin ïoh noh biang ka jinglaitluid, ka kamai kajih, ki kam ki jam baroh.